ke kubor ni ke por gede Abba kopa ke jingkyang jong ki bala pynkha na ke jingngeit Abba kopa kare ke jingkyang jong ki bala pynkha na ke jingngeit Galatia nong ba lai de khor bar phun reu namar phi baro philongi khonu blai da ke jingngeit hau krus jisu kato khtin khon namar phi baro philongi khonu blai kato khtin khon ka wana khtin Greek namar ka Bible la thought ha ka khtin Greek ya ka testament with mai thought khtin Greek so to khtin khon do ka wana khtin Greek huyos kadai uto khon ubala biang gerta ukhon ubala samla ukhon ubala biang gerta ban pediang no ya kata ga jingyo kenti kata ga ya kata ga jingyo kenti ka baude ban yo na ki kimi ki khpa ju utaw de u huyos kalnong basau kat khot ban kong ba ar bat balai ka kren kumne ka ong utaw no yo pateng ubolong ukhon haga por ba udang khana umye pher no shukri wala ude try halor baro unong yo pateng ubade ukhon jong ga to ga yeng haga to ga yeng haga por ba udang khana ga to khtin khana ka wan khtin Greek nupios lane hoi nupios ka to khtin nupios kemut yo khon long nupios kemut ubadang khana ubadang kulung ubadang don hapo jong kanong hikai jong kinong hikai jong kinong punsum pensai jong kinong ai bam jong kinong hikai kumnu ban bam kumnu ban di kumnu ban lech school kumnu ban ubadang don kam ye ke jing yalam bar ke jing betin lenti jong ki wai kata ga ke jimut nupios baru don hapo jong ka jinghikai udon hapo jong kinong jong kanong hikai khor ba ar Harat khor ba saw gong kumni hanre nda ba ga por haya nda ba ka ya ba biang kala po ble lu pha yu khon yo bru bala kha na ka bru yo bala kha ha hukum ha bala po ga ya ba biang ble pha yu khon ka to ktin khon na to ka dei biang huyos kam dei nupios ude khunlong nupios ude khna ubadon kam yakiwei ban ptin ban yalam ban hikai yu ban pesum pensai ban penpong jan penpong nebiu ta de nupios hare bleu klem pha yu nupios bleu pha yu huyos ude khon bla biang garta bla dab biang garta pan pono sugar shagarta jong jingtingkhun ka ktin tingkhun ha ka Bible ka theu na mata ka to ka ya na mata ka to garta ka ba ukhon ula biang ban pediang no ye baro ka ka jingyo kanti jong u ye ga spa ka pho jong ki kimi ki khpa ka yeng sem gi jidon ji em jong u baro kata ka de ga jingmod jong ka jingtingkhun ha ka Bible baru taw khon ubala po ka ka ya ubala po ta karta jong ka jingtingkhun ha ga ktin Greek la khod yu u huyos et khod ka ban riu at khod basan ban suspa ye kita gi badon hapo hukum khana bangin yo pediang ya ka jingtingkhun ket khod ka ba nriu namar ba pilongi khonu blai ublai lo pha yu musim ju ha gidon od jompi da ka ba kaang Abba kopa ka khubor gade Abba kopa gade ka jingkyang jong ki bru pynkha na ka jingngeit ubri budon po hukum umla ban kaang kumne Abba kopa namar ka Abba kopa gade ka kentin gade ka khtin jong gi to gi la pynkha na ka jingngeit gade ka khtin jong gi to gi bru la poi hakarta jong ka jingtingkhun bad ubriu badon hapo unupios ubade khna ude ubadon hapo jong ka no hikai ubriu ubad la de huyos ukhon bla de huyos umdon kam shu ka no hikai Abba kopa gade ka jingkyang jong huyos kane ka Abba kopa kam de ka jingkyang jong unupios
But baru ki badan hapok hukum kita gi nupios. Kim dai gi huyos. Huyos kita gi beriu belakana ga jingngeit. Omna ga hukum. Nupios kita gi beriu penkhana ga hukum. But nupios kimla ban kaang aba kopa kada ga shin kada ga thille kada ga jingkang kada ga jingdwai kada ga jingrwai jongki huyos. Hallelujah. But namar ba pilong namar kata pimlong shu gi shakri khot banyo hare pilong gi khon pimlong ushakri hare pilong huyos. Balada pide huyos pide gi no yo pateng jong blade o Christ Jesus. Kata kada ga jimot jong kanega kentin aba kopa kadega jingkang jong ki beriu lo penkhana ka jingngeit. Hallelujah.